Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ha ka step jong ka 4 tarik mynta u bnai Lber 2020, kumba ha ka por hapdeng 7 bad 8 baje eiei, uwei u rangbah Khasi u la mynsaw jor na ka bynta ka dur khmat, hadien ba u la shah thombor ha uwei u briew da kaba pyndonkam da u bilor ba la pait. Une u rangbah uba la mynsaw u dei u Bah Nobot Jarain, uba na ka shnong Nongumlong, Upper Shillong, uba la shah dung da u bilor ba la pait na ka dur khmat. Bad u briew ba la thombor ïa u, u dei ïa uba la tip tang da ka jait jong u, uba dei na ka jait Tron. Kane ka la jia hapoh ka shnong Nongumlong hi, katba u Bah Nobot Jarain u dang mih na la ïing ban leit bylla kit jingkit sha Ïewduh, Shillong. Hadien kane ka jingjia, la pynkit noh marmar ïa une u rangbah sha Civil Hospital Shillong, bad ki pulit ki la kem noh ïa u briew ba la pynmynsaw ïa u Bah Nobot Jarain. Ngi ïa ong, ngi bylla. Kato briew pat la ap ti te. U shu wan dat ban thap ban thap nga ti pressure da. U bilor ber, u pok u bilor ber nangne. La tit la khlieh la pait bilor ber ong, la shu shu bilor ber sa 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 kenduk sana, la der kenduk kenduk ber ka da plak plak plak. Ngi steng ye. Step. Ïa mut ban ïa ei. Mut bylla. Te mynne pat ba nga ïoh jong ngan shu leit shim tang ki slip ei mo. Ba ngan ai slip ei shapoh ka dukan. Ta ka kian pat ta luti. Mo phi la don daw. Ym don daw ei ei, ym don daw ei re. Na tren ta wat kurti ba ïa nga to. Na khie ka hap tu tu so. Ïa chai tron shu ong ba la tron da tu kyrteng na nga ro.